Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban sekolah ho number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Kakenhun kisamla kathan yongston kila penbara bagin sepelong de jingya rally ke bajai hakalai potrik jombang arjar apulai kum shibenta ban ai jinggershan ye jingdawa uba arden ubala shongsha jingiet klemput sngi mentala lai sngi bandawa ya sorkar bakade ban penbet no ye reservation policy khat khandai spa nyu puar ya rally on sedang hakpol lai bije no phai sngi nadu la rambrai bat on punkut hai indoor stadium takbab teng sak jingya lang pajba Kisamla kila khat berwer ya borok kinong snong ki badan ke jingki clear ya kalawai ki khun ki kiti banyak simbentalang ha ke jingya pajba hadin ka jingya slok bat ki katukane ki para samla jong kane ka dong kathan West Khasi Hill District hi Brokaway ngila sngudai bat ngila ya menjur bat ai ka jing kershan ka bapura ha ka bayadai but kajingdawa jong unoilam jong kajat benreu ngila banong bodai presiden jong ka VPP hakaba uladawa ban review biang ya kanega reservation policy jong ka jela Meghalaya jungi te hakaba de bagata ngi kum ki samla jong ka West Khasi Hill District hi Brokaway ngi dehi kita ki so ki sembai jong ka jat benreu hanyo trap bani kajat benreu khasi ni sngo ba kane ka jingdawa kalong ka jingdawa lani ka mat ka ba don kam hadu kata na ka benta ka lawe jong ki khun ki kiti na ka benta ka lawe jong ki het ki baret na ka benta ka lawe jong ka pateng ka ban sakha ti na namar kata ngile rai bangin penlong no da ka peace rally ka ba ngin penlong haka lai poterik bunai basan ar hajar ar pulai kata kadai kesni kadai kesni ba arban wan kabadai ru kesni yoret bat ia kadai ke rally ngin penlong haka por lai baje janmet bat kata kalong bangin ailat ya ki khna school ki khna college ru ki ba danglet school danglet pule lesi ki la ban pelat ya kata kapor na ka benta kadai ke rally but ya kani rally ngin penlong da ka bangin sedang nang te na la ramrai ha SBI nong stoin but ngin yat lengba kani ka yo nong stoin but ngin penkut hang te ha po indoor stadium ha jan lap witang ha ka bangin sa penlong ya ka jingalang lengkot ha ka te kesni ha ka ban ya ther ya tai ha ka bai dei but kita kimat jingdawa jong ka jat benreu nyo trap ha ka dei but ka reservation policy te hakani ka por ngishim ya kalat ka kabu ban khot ban wer ya barok khot ki samla ya barok khot ki kenja seng lagi de ki seng bhalang la da ki de ki seng kinu ki seng triman suba ki SHG ni kinu ki seng lani kinu ki nelam jong ki khasi la da de ki nelam sunong la da de ki nelam hima kilong kmi kilong kpa ki khna school ki khna college but barok hoy ki badai hi kita ki khon khasi ki khon kara namar ngi ngai but ngi tips kam ba ya kan ni ka reservation policy ka ba la san phawai snem manta kala ya ha ka ba ngi la shu hun ya ka e ka ba kalalong andre kat kum ka jung su thu jong ni noilam jungi manta kala sudai ban review ban ban phaidin biang ban penbet mai ya kanega reservation policy tengi kerman bat ngingej kam ba ki khasi ki ba pura la ne ki khasi ki ba paka ki a kin ai ya ka jingkershan ha ka bade bukane benta kata kam dei na ka benta ka jingyo nong jong ka no ko political party kam dei ka jingyo nong jong ka no ka kanja seng bhalang kam dei ka jingyo nong jong kinu yalam
Hendai ka jingyo nong kandai bet jong ka jaj benreu hinyo trap hi borok away. Nomor kata ngikot ngiwer ya borokot iwe pa iwe. Kiba ngimla ban jagarteng. Lengkot ngan suong baik ba. Kiba don ye ka ksuit ye ka snam kasih paka. Kin sungba ban wan sya ka nega rally na ka banta bangin penpau sya ka sorkar. Ngin penpau sya ka ri. Ban ngin penpau sya ka pertai. Baka jaj benreu hinyo trap jungi benta kaladon kam ban pentemai ya ka nega reservation polisi.